Kubor nag-shlem jong unongsan hima. Hadin maka eryong rimal. Kalasar bat penjot na pangi gibinta jong katan jatelam mingi kari. Kamalas dang nadu ka arpo hundreu tarik ujemang arajar arpo sao. Balas saki baka jelami haliaru. Kadeka way na pedeng ki bala syak linshop. Bat julor bon ki yeng ki sem. Bat kala donru ka jingdo iki mensem breu. Hadin uslap ubajor ki arlai sngi ki bala lej. La yo i ka jingdap bat shlei ki ki wa. Bat ki dam bapher ki badan hapo ke jela. Henry hapdeng gini ki aka baro. Ka donru ka jingle klem akor bat bemperkat da ki bor badai pej. Ban pelat ya ka ka bala shlei. Haga ba yaga nila saki ya ka jing shlei ha borkat is jan kya hills. Ka shnong ka badan sharum. Ka dam jong ka mentudu leshka hydro project stage 1. Ka bala pelat ya ka klem da pentip. Syaki shnong ki badan sharum ki bakin thom ya ka shnong borkhan karkhana pasadwar bat ki wei karhado baki di ki shnong ki lamat ya ka jing shakta ka bajor ha ka bala yoi lingba ki durki ya ka jingdap bat ki bre ki lahapan pendon kam de ki leng pan ya lingba na ka wei ka jaka shaka wei pat kat kum ki jingtep bala yo bat lingba ki durki bala ring ha ka por shibaje sa 4 minute no phai sngi laong baka jing keo jing hiar jong ko ka bala shlei ne ka jing pelat ki bor penyat ke mentudu leshka hydro project kala long hadu sausin hapo ki arpu sau kenta bala da kenya ka jing jerong jong ko ka bala tap ye ki surok bat ki yeng ki sem hagini ki shnong kala kot syaka san pon arpu sau pun Da box way. Yang deh, ilmu aktima, sih kata. Kamu tuh poin tuh link depan sih, mak tahu ya kayak liang itu mukon. Tambah pakai remedok. Tambah pakai rem mak liang dah.